Ka bani kong suban aingu yublay. Bom simle no gajiki mujungi bat udang ripen imingi hadu ini ka klimat ka bomta. Ai kublay ru ya pi wi boro ki bayo sngoling ba kenika jingpen sawala ni jingpen I bangi ai kublay ru ya ka media team jong ka balang ki bla simkhia ha ka bedei bat ka jingpen poi ya ka ktien ka jong blay ha kilong yeng kilong sem ka jong pi link ba ka YouTube channel. Tingi soban aingu ru yublay. Oh, dorakat yang disengihi borok kowe. Tingi ai kublay pi sa hisien. Tika bengi pai bengi pai ia ki jingja bagi jinglong ki jingban hang disengi ki bomenta. Ki bobun ba ki jing siam bagi jing kendu ka bangi iman ha ka ji im jungi. Hari kita borok kim sim penduk mensim ingi. Hari kita borok ki ai bor ingi. Ki pelong ingi ya ka bangi nginang penjan nyeledi syau blay na kawi kapur sya kawi pat kapur. Bakadai halor ita ibenta kabanga nga kuak panora ya ka kubur hapening jong pi haganika sengi ka mamanta ibenta bakadu banrai ban ino ibenta ibakadu banrai ban ino kam don kanu ke jing artatien kabar kamlong ru kabosuk ban im hakaya jong u pressure kukar man kasngi ngia kendu ya ki jing ban kya hakaji im bat kini ki yayele hakaji im gujugi ki jing dawa nata ka jing hapan pendep kerki ya kinu ki kam bat kumjuru ki jingban kya ki boan ha ka ji imu jungi bat omdan uweiru uban light na kini ki jing ya kendo ha ka jingem bon nangi pat ngimsim sumar bha ya kita ki jingban kya haba ka jingban kya kawan ha ka jingem gujugi ngi jiet ban pet ha ka jaka ya ka bangi ngin yele ngi jiet ya ka bangin ino ha ka jaka ya ka bangi ngin yaine man gasngi ufius jongi uing ka BP ka kiyo ha ka jiim ko jungi heart attack nata uthiet ha ka jiim ko jungi udaj na kawi kapor sya kawi pat kapor ba ki brio ki pat donot but ki ino ha ki babon ki benta ha ka jiim ko jungi. Welcome to the real world kabang iong ha ka ktien pareng heart attack hypertension lani kata ka jing QBP ki nervous breakdown lani kata ka jing trot ha ki thiet nanti ki jingpang ulcer lani kita ki jingpang simpet ka bagi orang aktin khasi nang ta ka depression lani kata ka jing diaw mensim kini ki dei kita ki benta ki bele ha ka jing em gujugi bat ki deiru kita ki benta ki bakta ya ka jimut ki jing perkhat gujugi ka bagi ong ya ka ha ka ktien pareng stress lani kata ka bor jong kita ki jingle ki buan na ka nore kanu ka jingja ka buan ha ka ji im gujugi namar kata ka daw ngim sngo phershu bah ki babun ki klinik doktor ki dam da kini ken ki nongpang ka jingino ka dei ken ka benta ka bakhadu ha ka jingim ka jong ubrio ki jingban khya ha ka jingim ki pelong ken ubrio ya ka ba un pet bat ka pelong ubrio ba un rai ya ka ba un ino ha ka jaga ya ka ba un yaine ha ka jaka ya ka ba un yele ya kita ke jing ya kendu ukloi ya kaban ino bat ukloi ru ya kaba un pet no bat kini kidi kidao ki ba plongingi haka jaka ya kaba ngin job ngim job henry ngipoi penban sya ke jingrem haka siti sya ki galatia upol utho haka long ban riu ka khot ka ba khandai ko kom di ti haka ba le ba bha wat ai ba ngin man thachu namar haka ya ba biang ngin yo ot lada ngim dadu borno kata kalau ka kentien ka ba upol wanra bat bo ai hengi ya kani ka jing hikai ti ka ai ka ba kwa ban ai men si mi phi haba ka ni ka jingja kawan haka jing imu jugi kalong ban mare ya kata ka jing mare thong da ka jing ya sya bat ban pendep ya ka kajingim Kristan kamdai kajingim banginya bam skobha lani kajingim parti lani kamadan yele kai hari kajingim Kristan kare kajingim jong kajingim mare but hagani kajing mare ngihap ya kabangi ngin pendep ya kata kajing mare but man la kajing job kaman lamingi sya kajing kemen hari kawan kalamingi sya kajing kordet hagani kajing mare ngiran kam ya kajing yasha Hebrew kalau bakat ar kad khot ka baning kong ko kom ni bat tu gin ya phet da kajing yasha ya kajing phet thong ya kabala bu hakmat jongi kajing ya phet thong hakaktin Greek kyong agonia kabaktin pareng kyong agoni langi pet hakaktin khasi kemod kajing kordet bat kajing saja Teka jingi mare thong ko jungi kamdai gi baki mare hakta ki jing mare ka bangi kemen hanrei ka de ki jing mare ka badap apreng ki bun ki jingele are hapreng jo kita ki jingele ngi hapan long ki bayai sya yang scam batur syakman kalong kloi palat
ladangi ngi eno lani ngi kuit hai bakum itai por ngakwa banyalami pi hakawai ka jing hikai bakata kadai ka jing yaisha kabolong kum kan nong yada habaka jing ban khia kawan haka jim gujugi bat kata ka klimat ka bakhadu bangin ino kadai ka ba khmat e lani ngiong ka ban kuit no haka jim gujugi udon uput haka jim upa bun sin ngela persyang hare ngimkot syakathong bat teng teng na kata ka jing persyang gujugi ngis ngorem no kamkut tangkata bangi ngorem hare ki dondru kita ki jing pendrem bagi kita ki nong pendrem bagini ki nong pendrem barbor ki jong ngi ino wandom le syu pila syajom kita kidai bun sin kiba sawa saudong ha ka jing im gujugi ka baman langsing amdan uweiru uban light na kata ka jing sya penduk mensiem ha ka jing im gujugi la kelong kinong mare la kelong ki khna ki bapuli la kelong kinong hikai ki syakri ka gospel ki Jesus Christ ki kurem ki kimi ki kpa lani kinong ye khun ya ki jing pang kini kimla ban light na kita ki Cak penduk mensim ha kaji im gujuki te ha ka bakum kini kapor i benta i bakadu ban ino kadon hakmat ha kaji im gujuki habang ipai ya kajingel enti jong ujisu kat udang dan hani kesla juni pertai ni siam umat sibun ba ki jingele ha kaji im gujuku hari ka basutran kalong ba ujisu sim ino lada ka ja ha kaji im gujuki hagini gisngi ki bamanta ngangai ka jing ino kati ka ban ningkong tam ka banwan ha ka jing im gujugi hare ujisu wele persya ya kita boro bat upendep ya ka halor jong ka ding phna haki kintian ki bersngo tanat ba nga la pendep bat kani kalong kum ka jing ai men siam ka jing gujugi ban pendep ya kani ka jing mare thong jong ka jing im kristan kinong job kim julong ki ba ino bat ki ba ino kim julong kinong job kata kolong kintian ke bersngo terat bah kiba ino kiong kalak ban long hari imat kan e bah kinong jopat kiong kalak ban e handrai ngatrai kalak ban long ngin pai e nuksana ki laitli na kaktian ke jong oblai ka kenro Jericho una aman bad u Elijah kai ke beja ublai upha ya ki khun Israel banya nyosin lenter ya ka kenro Jericho bad haka sngi ke bahnyo kinya nyosin lenter klem jing sanghe lesi haka sngi ke beningkong dangbiang ka sngi ke baar syubiang ka balai ka basau ka basan ka banrio lesi ka jing thai kalawan haka ji ibujuki namar kam sim don kanu kanu ke jing ja ngin pai haka sngi ke banyo kat no ke jing thai lesi donru ki balak nyum haka bakum kata kapur donru lesi ki ba om kwa ashu ya kaban pendep ya kata ke jing hai namal ayat jin hadu kanusien hadai kamsim don kanu ke jingja hadai jar ngin pet ya kasngi ke bahnyo hakasngi ke bahnyo kila sang banya ya kas sin ke baningkong mdandak ka baar mdandak ka balai ka basau ka basan ka banrio mdandak ai ruem una aman uba pang yang tholi la phayu ubun lej ban ngam hakawa Jordan nyosin namau de bu pang nyong tholi kumta ulalej hakawa Jordan ban ngam hakawa Jordan haka jingam ka ban ningkong kamsim don dak iru em bunyang tholi un khui ka baar ka balai ka basau ka basan ka banriu dan dak iru em bau tau nyang tholi un khui nakamet ka jogo u Elijah ula duai hadu riusin bau blei un pen slap handrai hadu riusin udai kamsim don kanu ke jingja bat don dak hiru tau slap un hap lawan ke jing siap tieng hu bala poiro hadu put bau kuha ban ino hari nakini ki jingja baro lightly ngi i ya ka jinglong ka jong ublay bat ya ka jing kraw ka jong ublay ha ka jingyai ka bahnyo ha ka sngi ka bahnyo lo bo blay lo hukum ki hun isel ban put iki turai bat ban pertajam bat ka ai ka baja ka kenro Jericho ka kelan unaman ha ka jingnya ngam ka jong ka bahnyo ona bulo mino lo bo nyang tholi ula khoi na ka met ka jong nangta u Elijah haka jingduai ke bah nyosien ke jungu labo blay le jubab baru slap ulawan nahap ka jingjob ka nong bat ka jing sauhun jong ka jing pendep kawan tang ha kita ki bayai ne bat ki ba kentai ban ino nakini ngi yui ya ka jingdon kam jong ka jing yaisha ka weina kita ki benta haka jing yaisha lama ka jing yaisha
kadai ka tenrai jong kinu ki jing job. Ka jing Asia ka tenrai jong kinu ki jing job. Thomas Edison ka simpor hadu nadu nyuspa hadu sanpo hajar sien ki eksperimen ke jong ban penyo hangi ya ubelai. Kamdai ka besok kat kum Edison ki lightly ki jing hikai ka buai ha ka jim ke ban job ha ki jingile ha ka jim ke kadai ka jing Asia ka jing trai sitom. Bat ke jing pendan kam ya ka jimut lajong lani kata ka common sense. Kawai na ke jing job habang ngi Asia. Lo ka jing Asia ka penyo hangi na ka jing kular sya ka jing pendep. Hebrew kalau mesti pau ka dekot ka balai pun riu ko ongkom ni. Namar pidon kam ya ka jing Asia. Ba haba pila yo le ya kamon ublai pinyo pediang ya kata ka jing kular. Ka jing Asia ka wanra ya ka jing kular bat syadu ban pendep ru ya ka. Abraham hakarta ka bala temen ma ublai ukular ban ayu ya ukun. Natang isyam unowa uyaisha hadu sispa arposnem ban sina ya ka yingling u Joseph uyaisha hadu khalaisnem na ka jing posniu syakata ka jing pendep u Moses uyaisha hadu sau posnem ha ka dolenong ban longpat unong praim ya ki khun Israel u Joshua uyaisha hadu ka sngi ka ba hinyo larang ngisu ken kalong kumba hado arpomer shwa baka kendro Jericho kan kelan. Nakta ngisem susu ya kan nuksa nakan nikaktian ke jong oblai na kini ki jing Asia ke jong ki syakata ke jing pendep rum kalong basau kadkot ka ba arpoi ko ongkom ni ha uba ulah skos kem ru ba kat ka ba ulah kular udan kabur ya kaban pendep ru ka jing Asia ka penyo ya ka jing job haka thama kabakin jaman siam larangi pej haka sti syaki Efesus kalau menrio ka thau ya ka thama jo ka jingi mujugi ringkat bat kita ki jingking atiar kam sange tangkata haka dukhot ka bakhat phra ko ongkum ni da ka ba duai hala ka sngi da ka jing duai bat ka jingger pat baro ha umen siam ka dei ka jing duai ka ba plongi bangin job ka jinge sya ka aiboringi bangin pendap hadu kabakut Matius kalau berarpusau kadkot kabakat kalai uang kumni ujisu uang kumni rejar ubadaya ini hadu kabakut utaken ubanyo lajim banyo pediang ya kapan sengat jong ka jingim bam jukut ngihaban yaisya bat hagata ka jingesya kadan kamingi ya kabangingin pen ilade klem dadu mensiam klem ka jing yaisya kawai ni kibenta kaban jani kong hakaji mujungi kali kabangi ngin ino ya ublay kabar sengotrat kalong ba upol wa ya kajing pensai hakasti ka ba ar kajing usau Timothy kalong ba sound khot banyo wong ngala pendep ya kajing ya mare kajing Asia kade ka tenrai jong kajing job iran kam ya kabangi ngin Asia hapring jong kata kajing ile ha kajing imujungi kabar kajing penkha ya kajing Asia kajing Asia kam dei kabala ai hari ngihap ya kabangi ngin penkha ya ka bat ngihap ya kabangi ngin penroy ya ka kata kadai kabangi ngisyam nakaktian ke jong ublay kumno ublay utay ya ka jing Asia ha ki banget ke jong kabai kalong ublay u aibor ya ki jing jinjar ublay u aibor ya ki jing jinjar badak kata ka jing jinjar kabangi ngi kendu ha ka jing imujungi ka prang kenyingi bat ka pelong kenyingi ya ka bangingin penkha ya kata ka jing Asia rom kelong basan ka dekot ka balai hadu ka dekot ka basau ngai lesing inom ya phai ya ka bangingin puli harai puli ha kilong yeng kilong sem ki jong phi Jacob kalong manikong ka dekot ka balai ka ongkom ni ha ka bakata ka ba prang ya ka jing jong phi ka pelong ya ka jing Asia ka jing Asia ba shisha la penmi ha ka por jong ki jinge kabangi ngimat ha ka ji imujgi kaban batai balai ublei usya ba kita ki jingmon mong ba kita ki jinge kin jaken ha ka ji imujgi khamtam ha ki khun ki jong blei utip bada kata ka jing tenju bada kata ka jing persyang kan warra ken ya ka bor jo ka jinge sya bat ya ka jing long ka jong Jesus Christ hapo jong ka jing im ka jongi ngide ban ken mau ya ki lightly ki bor ki bakerpang ha ka jingim ke jungi habang ye kendu ya ke jinge ublay uyet ublay ubabah bat ublay ubam ju kela ublay usya ya ki jingkia
Ane ubu susu ya ke jingkia haka terpeng ke jonga bat haka terpeng ke jongpi. Ublay bunsin utenrong haka terpeng ke jonga haka terpeng ke jongpi. Bat upen kia ya ka jingi mujungi kenang ban penroy ya kata ka jingi sya ha ka jingi mujungi hado kadno ngila ken ya ka banginginya sya ya kita ke jing tenju ki boban banyale ha ka jingi mujungi kumno ki bangai ki penroy ya ka bor jong ka jingi sya kawai ban penroy ya ka jingi sya kadan kam ya ka jingla ar Petrus kalau menikong ka kebasan ka banriu bat ka bapra ka ongkum ni da ka jingle minot baro penkha ha kata ka jingai ya ka jingbha ya ka jingtip ya ka bor haloladi ya ka jingesha ya ka jingriu blai ka baar ban penroy ya ka bor ban yesha ngide ban hikai ladi ban duai ringkat lang bat ka tien ka jong blai habala kali yau Charles Spurgeon ka bor ka buri ka jugu jong ka jingim ka kenjaman sim ka jugu ka jubab ka basuntanat ka ba Charles Spurgeon wai ka jingdam ko siu ka jingesha basisha ka deiken ka jingdoi ka bangi kirpat na ka wi kapor syak wi pat kapor sya ublai uba ai kin hangi ya ka bor bangila ya ka bangin pendep ya ka thong jong ka jimare kay kidao ki bakentiu ya ka jing ino kay kidao ki bakentiu ya ka jing ino ka jing khya la ne ka jing penwet ka pop bat ka jing lamwir ha ka jing mot ki jing perkat ki jui kini kidao ki ba ban khya ya ka jim jugi ka ba ngipoi hado put ban ong katu la biang ngala ino la ne I quit ngin pe ya ki nuksa na ki arngut ki nongi mare ki ba ka jing ino kam dei ka ba subject ka ba khamat ha ka ji im gujuki house name khat khandai spa nre phupra ha ka Olympic apo Mexico wei nong Tanzania ula pendep khadoe ha kata ka jing mare ka jungu balik gali ja kumta na basang jo ka jing mare lo bulo urno pat ha kata ka jing ur jo lo mensau banye ka bu ino lani banye ka basengeno ta ka jing mare u pendep ya ka hadu ka bakut wei reporter lo ban mare ban kili u balai me pensitom hadu kat dia kat ni metip em minum job harga jubab ko basungutanat bah ka ba uni unong mare wai wong bakari kam sim pha yanga ban sedang ya ka jing mare ka ba nyau hajar mer hari ban pendep ya ka jing mare house name khat khandai spa nriu pau ha ka Olympic hapo room lo maka Wilma Rudolph ka job e ki jing mare haka sispa mitar, arspa mitar, but sauspa mitar really. But ya kini ki mare baro lai teli ka job kaini haki world record. Kumno kaini ka kena ka bala syapin saja. Daka scarlet fever, nata daka jingpang polio, but ka pneumonia. Ka bala du noru siliang ka kejat ka jongka. Hadari ban long penban ka nong mare ka bas tetam haka pertai. Hoi, nakapor siya kapor, haka jinglong samla, lawan baka Wilma, kala don bakal poi hadu put, ban ino alari ban quit. Henry, man kapor, haka jingim kujongka, kaya kun da ka jing ngos kem. Om day tangkata, da ka jingkut jingmot, bat da ka jingay ha ublay. Kalong kanong job, kaba kraw ba, haka jing mare ka jongka. Ublay sim khot ingi ban sedang Henry ban pendep ya ka jing mare. Ublay sim khot yang abi pi bangin sedang Henry ban pendep ya ka jing mare. Ngira yo ka jing ka arsin. Kam dai bangin im tang hang tu Henry bangin pendep ya ka jing mare. Kai ka bodon kam ban pendep. Ki ai ki jing kam ban pendep ya kata ka jing mare. Ka jing ya sya ka lenti bat ka jingkut jingbot ha ka jing imjugi ha ka limpung jong ka jing imjugi la ker tawer da ki babun ba kinong ai men sim ya ka jing imjugi ki riu khoi ki bla pendep ya ka jing mare ka jungki bat kini ki ai men sim ngi na ka wai kapor syak wai pat kapor bat ki ai pertai ngi na ka wai kapor syak wai pat kapor ya cha prang yang scam what ino what do men sim ngila pendep piru pila ban pendep.
u Noah, u Abraham, u Moses, u David, u Joshua, kidon hangta, bat kini ki yai perta, hakaji ibu jungi man lakas ngi, bangila ban pendep, ya kata kajing amare thong kejongi. Omdan kajing kemen, hakaji ibu jungi, kum kajing kemen, habangi ngilong kinong job. Kamdan kajing kemen, kabakrau, ban ya kajing kemen, ban longkeng kita kinong job. Kajing kemen kami ha kajing im kujungi, kadai keng on habangi, ngipoi ha ulan jong kajing job. Kabar sautrat ba, kabu Jisu ai ha gospel ke jo Matius bat ngin penkut dakan ke dekot. Hakal nong kaba arpusan, ka dekot kaba arpuai ongkum ni. Tiu kenrat jong u laong ha u. Bahami usyakri bo bha bat bangai. Mela minat hakiba kendiat ngan bu yemi halor kibabon. Tuk hilit cepo kajing kemen ukenrat jomi. Ya caprang, yang scam, what ino, what du mensim, pendep ya kajing mare thong kujungi. What ai ba kajing ino, lani kata ka quitting point kan don barabor ha kajing kujungi. Henry barabor pendep ya kajing mare. Paul ogno, ai le persya, abe sya persya kadak. Ban be sya kata ka thong ya ka bau blay ula bu kain na ka menta kujungi. Tu blin kurku ya kini kikentian.